Kumba ars pa kan rengut ki breu la du la gajong gajing im bat khandai spa ngot ki wei pat kilamen saujur ha gajing jia accident ka bai isar kai bah ha ka ba lightly grel ke liating ko ha gaju kapor kata ka Bengaluru Howrah Superfast Express ka Shalimar Chennai Central Coromandel Express bat karel ka bakit ki mar ki mata hapo Odisha Balasur menta ka singi sajjan kan ba kini kirel kidang yai na Howrah sa Chennai mainland. Kum kanai ka jingja accident rel kala dep jia teng ha ki arpos nam menshua hapo kari India. Kum juru ko office of Prime Minister Narendra Modi ula pus hapo Twitter ba Prime Minister unlai hi dalade sya gato ka jaka accident bat unlai kandu markhmat sya kutak hospital ya kito ki balamen saujur. Kibor bahlor kila yathu ba kawai karel kala sanga tenge ya kawai karel markum tahi kata karel kala ra sajrong balan thau ha ki truck bayai karel. Hang tahi wan sakawai karel barsya kenting sajrong trum hadu bandapai arliang kijaka syong ki pasenjar. Susu uwei upasenjar uba keting Sanjay Mukhya uba temu banlai sa Chennai daga Coromandel Shalimar Express haba uya keren bat kila patai kubor ulaong baga jingkether kata karel kapas ngau syarkai hadu kata-kata balas ngau kumbalapoi sajrong sun. Susu uwei upasenjar uba keting Sanjay Mukhya uba temu banlai sa Chennai daga Coromandel Shalimar Express haba uya keren bat kila patai kubor ulaong baga jingkether kata karel kapas ngau syarkai hadu kata-kata balas ngau kumbalapoi sajrong sun. Kumjuru uwei upasenjar ubalamen saujur ki dukhat met na bating khu bat kinar jungkarel ulong bahak ta kapor bajia ka jing accident udang yo thia lengai uyus ngau tat hadu kumba shipho khasan ngut ki breu ki bala hap hajrong ka met jungu markum ta he ulami na jaka ba udan uang ba usu yo i bet ki dukhat met ki breu bala shaot lengkhat lengkai chane setai badon ki breu ki bala mong ki dur ki dar ki jongki habai kren bat minister ka railway u Ashwini Vaishnaw ulaong bakin sabu ia ka high level committee manwat jingtip lane wat penya halor kane ka jingjia. Kumju chief minister ka Odisha u Navin Patnaik ulapan bana basisngi kan dei kasngi ka basongsi tam hapo ka jela. Susu u Vaishnaw ulapan bana ba kin ai kum kadak ka compensation mar shipau lak tengka sigi bahing jeng tu ki balaklat mar arlak tengka pat sik tu ki balamen saujur kanang manyo jing sumar ka babiang ban marsan pe hajar pat sik tu ki bamen sau malum mala kumju u prime minister Narendra Modi ulapha ka kubor solem sik tu ki lanot ban ulapan bana ban ai mar arlak sik tu ki bladu no ya ki bai bathon jongki ban marsan pe hajar sik tu ki balamen saujur ya gane ka pisa unsai bej na ka prime minister national relief fund PMNRF susu ka chief minister ka West Bengal ka Mamata Banerjee kan penyai hidalade ya gane ka jingjia kumta yamenta sau fukrat li kiral lapa sange bat lai panaitli lasha pan phai sing jaka badi ban lej